Kanega de jingkerpan ai tra jong kapala rong dark green bahaka arpenyo tarik urempang ila kiu kali na jowai bad ila temu ban lech Shillong ila shong ha kasumu ka badon yo registration number ML10B lai iwei san lai ha kashiteng sngi ini try kani kapla ila yathu shangi baki don katu kan ngut ki passenger lambat ki lai ngut ki misteri ki basong lang ha katega sumu bat kite ki misteri onda kila poe jeli shop rani motor kila hiarno itra jong kapla ila kedo syai baki bapak laban kumra ya kapla jong i kide gitu hi ki lai ngut ki misteri ki balah hiar ha katega jaka kenang ban kamsha shishu babalai ban pelong ya kejing baklara kadau kalong kumne ba itrai kapla ila bat ya kapla hakti jong i u driver jong kani ka sumu ula betha ban bu no shabhen namar ban laj ya kejing khap ngia bat la pen shisharu halor kane da kejing bud din itrai jong kapla ba ila lej apok ka jeli shop rani motor ban phalej pej ya ka CCTV kamera lasak hi shisha bakini ki misteri lai ngut adin bakila hiar na kate ka sumu kila shim da ko ipat ka taksi bat la shai kedar baki misteri kila kumbakla ban ra ya kapla lengba da kejing yo ringdur ka kor CCTV kamera Sengubah misteri penpaino ya kepala ikong hapok kidon kikot kislagi badon kam shisha lembat kijan ya kabai sengi kajong pi on ai ya pi pila bakla bandra lada pi sengu kumnu bapin penpairu kini kinumba phone kila yang lanyang ni misteri sengubah penpaino pila kumbakla sengubah